jingpule na kitab Genesis kelenong pasal puai kedekot san pusan hadu san pu hinyo bad kelenong pasal puar kedekot san hadu hinyo bad kadinyo hadu ar pusau haba kadri Egypt baro kawai kalashat kan kipat ba kilayak ang ha upharu ban yokpu upharu pad ulaong ha kinong Egypt baro kisha u Joseph kat paong mau tole kumta haba kanems niu kalapriang keleng kari u Joseph ula Blei ya ktien jingken show baro bad ula di ha kinong Egypt naba kanems niu kalajur shibun hari Egypt nalor kata baro shiperthei kilawan sha Egypt sha u Joseph banthit ko namar kanems niu kalajur shibun e baro shiperthei kumta ki khun shenrang u Israel kila yele thiet rengkat mat ki weipan namala don kanems niu hakanan Deu Joseph ulalong unong senshar halor kari dei ma u ubadiko ha kibriu baro jong kata kari ki henmen u Joseph kilongwan bat kilangu ngon hakmat jong u bat kidadem kikmat shakhando haba u Joseph ula yoi yala ki henmen ula ithu yaki Henry ula le yaki kum ya ki mender bat ula kren khol yaki na AP1 kilaong nari Egypt bankhit jinbam tikumta ula set yaki baro lang habendi kumba laisngi hakata kasngi kabalai u Joseph ula ong hagi tole yakane patphin em naba ngaru ngashap ting ya ublei lada philong ki briu ki bahog I uwei na phi shipara unsa hapo bendi badi ki wei pat kin let kit go ban aram ka ying ka sem jong phi na ka nems new nangta sawan ya lam ya upara khadu shanga bat kumta ansapen shisha ya ki tin jong phi pat phin om yam ti kila le kumta hangta kilaya kren hi paramaki the shisha ni kit pop namar upara jongi nila yoi ya ka jingla not ka do nu jongu bad haba ula kerpat yangi yimshem shashkor satya kumta ka ne ka jingla not kala one hab hangi te u Ruben ula phai tien hagi hato ngamshem la yathu yapi ba phim dei banle bom dei ya ukhenna Henry phim tre ngap satya te menta ngi hab ai jingken na ka benta ka snam jong u kim shem te ba u Joseph usngothu yaki namar ladon u dubasya habdeng jongki Deula phai lenden naki bad ula yam nangta ula wan biang shaki bad ula kren haki ula ring ya u Simeon naki bad ula khum yu u hakmat jongki ktien jong u try kasam lai phulai kad khon ar hadu lai shipo hadu khatwei bad khatra hadu khat khendai tu yaro yaw try da kadui tara tu kin ud yu u da ka jing tem shipok sai tu rwai ha u ka jing rwai ka bathim mai to tem smu tanat kat la kat yai u try ula pen pulom ya ka buit ki gentle ula pen du e ya ki jing mu ki jait ben riu tang ka jing thmu u try ka ne junom ki jing parkhat ka do nu chong u pateng la pateng u try u sumar ya ki to ki bating bu rom ya u ki to ki bashanya ha ka jing I chong u upillat em yaki na ka jing yap u ripen em yaki na ka nems new ka gospel kat kum u Matthew bukhuit kalan nong ka mashipo ka dakhot I wei hadu henyo u Jisu ula khot ya ki khat ar ngot ki senran jong u bad ula ai haki ya ka bor ban be no ya ki mensim bom man bad ban pen koit baro ki jingpang bad ki jingkro kini ki kerteng jong ki khat ar ngot ki apostol ningkong u Simon ya ubala khot Petrus bad upara jong u Andreas u Jacob bad upara jong u Ioannes ki khun u Zebedee u Philip bad u Bartholomeus u Thomas bad u Matthews u nongkrong khajna u Jacob u khun u Alpheus bad u Thaddeus u Simon rang I dri bad u Judas
Iskariot ubala dino ya ujisu. Ujisu ulapha ya kini kikat arngot da kabapta kumni. Wat len haganu kanu kathan gentle ne kanu kashnong Samaria. Henry pinlet wat ya ki lamrod baraja jong kaying Israel. Kilen bato yalap kahima Blei galajan. Ka gospel jong utray.